Kajingpule na kakita pusira kalandong kaba arpu saw, kadkod iwe hadu saw kat hendriu, pad arpu hadu arpu saw. Kajing start kayaro yalade, bad kapendon burom yalade hapedeng kipa jongka, haga jingyalang jong ubahalor tam, kaang yala kashintur, pada khamat upa jungu kan pendon burom. Ngalami na kashintur jong ubahalor tam, pad ngalatap ya kaperthei kum ulo kendo. Ngashong ha ki jaka ki ba kinjang, bad kakhet jonga ha urishot lo. Kum uding tere bin, ngapiar kitnat bad kitnat jonga ki idon burom, pad ishong kun. Kad ubako ungu yanga, un sha pen niran, kito kibatre da kejinyarap jonga kin lepa. Kanibaro ken kadei kakita jong kejutang Blei bahalor tam kaain kaba Moses ula hukum yengi kum kanong pateng na kabenta kiken hun kur jong ujakong ktien jong utrai kasan lai husaw kadkhat saw hendriu prahadu khandai barkhat hinyo hadu khat prang galawat ya utrai bat la jubab yanga na kijingting baro ula siuspa yanga kibadu jingkermen kilakaang bar utrai ula snap iki ula pelat iki na kijingjing jar jungki baro hadamat se batu de pen katno utrai ulong ubabha sukubriu ubawandri hau a to tiang burong ya utrai pi kiriu khu jungu tang ki batiang buram ya u kim ju kerdo haba ki ba hok ki kerpa jinyara utrai uyo snow usius pa yaki na ki jinjin jar chunki baro utrai udon hajan ki ba pa do nud bar usius pa ya ki pasdot mensim Kajingpule na kashithi Paulos pukhuj sha ki nong Galatia klandong kabasaw kadkhat lai hadu hinyo ha kaju karukom mangi kadba ngidang khna ombanse bansha hi kai kum ki khana Henry endala poi kaya balamang Blei ulapha yalaw hun balakha na kakenthei balakha hapo ka an pat bandup pelan na ka an ya kitu kibadon hapo chongka khnang ba ngindup yo ya ka kerdan khun da ka jingting khun kasabot ba philong shisha ki khun kapau da ka bau Blei ulapha ya umensim jungu khun jungu ubaperta aba kopa phimlong shu umraw Henry ukhun tehaba philong ukhun philong unong yo pateng da ka jingbu Blei ktien jong utrai ka gospel kat kum Lukas bukhui kilandong kapaningkong kat ghar arpu hendrio hadu lai pholai ha ubnai ba hendrio jong ka jingpun ka Elizabeth Blei ulapha ya u angel Gabriel shagashnong ha Galili ka bakerteng Nazareth ulara ka khubor sha ka wei ka theisuti ba ya te ktien bad wei ubriu ubakerteng u Joseph na ka jait u Daben ka kerteng kata ka samla ka long ka Maria uta u angel ulawan shaka bad ulaong khublei ka badab da ka jing ai e utrai udon baphi lagar khu kerpang ye phi na pdeng ki kenthei baro ka Maria ka khus lai jingmod ya kata ka khubor u angel bad kala lingo kamot ayu kata ka jing khublei ju u angel ulaong haka ko Maria wat shipting na bau Blei ulakmi I jiphi phin sapun khun pat phin sakha khun pat phin sa ai kerteng Jisu yo un salong ubakraw bat unkhot ukhun jong uba khli tam utrai Blei un ai u ya ka khetsim udaben ukpa jong un salong sim halor kaying ujakom shi dunam bat kahima jong kan om kotshu
ka gospel jong utrai.